Kinong song snong katan rimulyang kentop ya kinong sensar snong naga snong nong lang, mau kopya, kendong ngay, kerdum, walang, berset, mau sikar, wali, pa, bat kiwepan. Kila lej banya lumpat ba hakakat South Risau Araja Arpusan, ha Office Deputy Commissioner ka West Khasi Hills District ban penpau ya ka jing persya ka bajur, halor ka jing temu ban penkenria ya ka Office rimulyang CNRD Block na nong lang sa Tinghor. Kita kinong sensar snong ringkat uba Jonas Sosyang uba dew Secretary jong kahima nong mensaus imship baruba HL Tongkhar Sordar ka snong kerdum habaya kran bat kilat pathai kubor kila ong ban nadu bala plipat ba ya kate ko office house nam Araja Arpuar syam ladan menuru ubala persya lani ajing mud ban penkenria ya ka Henry barok kipat ba bat kinoi lam snong kila menjur lang ban pennek pensa ya ka hanong lang Henry menta kila penpau ke jing sngukya bakala don ke kenhun ke bami kensan ban persang ban rakno e kate ko office syakasnong Tinghor. Kekenhun jong ki ba persya e kate ke jing temu kila penpau syai bakin nom periang dalai e kate ke jing temu bat kila airu da ke jing tho hakmat u Deputy Commissioner ke West Khasi Hills District uba Garrett LSN Dykes kum kadak ban penpau ya ke jing persya e kate ke jing temu. Halor kani kenong rim bahaka arpo arterik jong November senam hajar arpo ar na kaliang jong ka sorkar kemud lawan bu ia kan nongrim hanong lang kemud ba kadai ka CRD block kabun ban ai ya karimuliang ka jongi henrei halor kata ka nongrim ba mentala lai sausnem kemud ba kani campaign nasional daki hajar ki pai nong kendong ki jongi kila kemen kila dam da kijing kemen kila wan hak tai ka sngi bakin wan tu henrei kin wan leng ba daki sakhi jong ki pai ba Handrai halor kata kenong rim menta pade hadin lais nem kumud bakani kamla ban ler lane kamla ban long ai menta kumud ngiwan ban ya kendu ya audisi halor kani kenong rim ba namar bangi bena bakani ka blok kamud ba mud ban lej no sawe te na kaliang jungi ki pajba jong karimuliang hi barakawe khamtam ya kadong jungi ke bajengai nangti ngiladap da kijing kemen handrai menta ke pade ngi sngusi namar ba kata kaba sengau benapa de kalong sawe nomor kata ngila keren keren saya baru disi halor kata kan nongrim bakam pat biang lada pa bro arteli kami nang no kata kawe hakajin sisa ngi don kam tang ya kawe te bat kata kawe kemugla bu ya kamo nongrim leng bakam kanong lang sentar te kani kanong kane ke jingkwa jong ke sarkar bat kata ke jingmu jong ke sarkar kami hadai bat ngi kum pajba ngi ki pajba ngilabu ya kesentar ke bas kem hanong lang baki ai barok kan long kaba khamjan bat kapa khamsup yang ngi ki pajba handrai menta ke jingkwa jong sarkar pade kalong penban sawe te ya kata kamud ba nakaliang jungi ki pajba ngim piang dalai bat ngim kwaru ban thau arsin ya ke jaka ban thau arsin ya ke jaka kamud ngim kwa bat ngi kwa ba ka sarkar ka de ban wan bu no kloi ya kata ka office kum ka jingkwa jung pajba kumba pilabo ka jingkren nakaliang jungi kum kiri urang ba halor kani kenong rim ba ngimdei bangindang syat kala kumne kumtai yaki kam ke belabu namar ki pajba ngela singhun halor katai ka pha halor katai ka nongrim ke bau ukonrat ke sangma la debu hi dalade ban penyo ya ke skim nomor balai ba ki skim jungi menta nadu ka arpo arterik jong November arjar arpo ar mentangim yo isu kanu ke jingdu nong jong iki pajba jong kadong kathan jong karimuliang namar bakini ki skim chispa sngi rumdon chu baki development ki we rumdon chu tingi kerpat ya ke sarkar ba omdon kam bandang perkhat na kumni kumtai de ban wan bu no kloy ya ke office wan tei wan kre wan tha wan penbit penbiang no pha noi officer namar ba ki jingdu nong jong ki pajba kila palat mentah ka jingwan jungi hangne ban mai kendu UDC kadai halor ka jing sngeu ya ka jing don ka jing bana bon ong ba ka don ka jing penkenria ya ka jaka banbu ya ka office jong ka rimuliang sinari block te kumki pajba jong ka dong ka than ni don ni ka jing sangkhia halo jong ta ka benta kendiat ni kwa ban don ka jing pensyai ba ka snong nonglang ka ba lawan ban inaugurate ya ka rimuliang sin di blok haka aphu arterik jongu brai ne bambar senam araja arpuar di kadai ke jaka ke balong pedang ke balong ke ba
ka lenti senkin ke babej berkebabiang bah kumbangi ati barok baka sinong lang kadai ka sinong kabala he ka jingdon ki longying kala don kumba arspa kanai phau tam ye nalor kata hanong lang idon lut ya barok ki jimentoi ki pajba kila banyo ha ka bari ringkat bat ki school pule kila don nadu ki LP section hadu ki higher secondary ha bangi phai shupo jangka health department ru ngila don to ka PHC ka bala ban sakri yang ki pajba jangka dong ka than barok nang ta kidon kiwi pedi ki development ki bangle hang ta nalor kata ru ki bangi ju ya penlong ki jingyalang lan ki kenja training program ni ki meeting barok jung kadong ka than ni set penlong bej hapo nonglang mereka di kejaka ke bah perang ke biang bha bandej banwan ya upaj ba ka suk bha mereka di kelenti ke barok kila ban poi ke basuk ka jingdon ki kali kadon naman laki sinong ban poi lamba ka sinong nonglang di kata ka pensuk ban yayat leng ba ti kumtaru ngilas hukuman bahak tu senam arajar arba nakaling ka sarkar kaliya banwan pli ya ka CNRD block hapo ka sinong nonglang tingila dap ka jing hukuman ba katu ka namar isu thu ba katum ka jing kwa ka jangi kalong ka ba biang bha ti habangi phai se ka jing yat ka jing trikam jung ka to ka block ro la buang to nakaliang ka sinong nonglang kila le ya ka badun kam kila pen kre ya ka we ka ying ki ba ki trying na po jeng ka sinong lang kila ai ban penun kam kum ka temporary office bat kum tu ngila i ka jing trikam ka ba sengut sengat mo manu mala gla trikam lamba ka ni ka blok ka ba thamai ke bangi dang yo ti adin kata la tharu bangi dei ban yo ya ka jaka ka ba biang na banta ban bu ya ka permanent office ti nakaliang jong ka sinong lang bat ki nong yalam jong ka dong ka than ki ya dong lang to ngila yo ban ya perkhat ba ngin wat hi ya ka jaka tinggi sukumen bakidon ki training nong lang ki bala aya ka jaka bat kilawan theo kilawan wo ya nakaliang ka office ro kilawan page ta ka jaka bat hadin bakila page ro ngila sukumen bangi i don jing termen hangta ba ka office kan sayang tu ki try kendau ro da ka jing sebun mensim ki ai tu ka jaka bat ye ki ding ki bala donong tor ki pomno ban pen khui tu ka jaka ban pembit pembiang na ta ban sak office ti kumta abangi phai si ka jing termen ka jungi menta pade bangidon ya kajing yus ngau ba on penken ria no ya kan ka jing te ya kan ka office na ka sinong nong lang sikawi per kajaka dikata ken ke bakun sukhiana ka benta jungi dikum ki pajba jong ka dong ka than halor jong kan ka benta ngim kwa ba kan nong kumta ni kwa ba ka kani ka office jong ka block jong ka rimul yang kandon be hanong lang bat on trikam be long ba kan nong lang Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bat ka bathau bha. Kam kata ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya